Na ki khyndai tylli ki ktem lehnoh ïa kiba ki shipai India ki la ther namding ha ka step 7 tarik u Jymmang 2025, kum ka jingjubab ïa ka jingshah siat ïap ki 26 ngut ki briew ha Pahalgam ha ki lehnoh Lashkar-e-Taiba mynha ka 22 tarik u Ïaïong 2025. Saw tylli na kita ki ktem ki dei kiba hap hapoh pud u sam jong ka ri Pakistan. Ka jingshah siat ïap ki briew ha Pahalgam da ki lehnoh Lashkar-e-Taiba ka la wanrah ka jingïakynad hapdeng ka ri India bad Pakistan, ha kaba ka ri India ka kynnoh ba kita ki lehnoh ki dei kiba la kyrshan da ka Pakistan. Ka India ka la ai laitluid ïa ki bor shipai ban jubab ïa katei ka kam pyntriem da ki lehnoh bad ka jingleit ther ïa ki khyndai tylli ki ktem lehnoh ha ka step 7 tarik ka dei ka jubab kaba nyngkong ba ki shipai India ki la shim. Ki saw tylli ki ktem lehnoh kiba hap ha Pakistan katkum ka jingbatai jong ka Wing Commander ka Vyomika Singh bad ka Colonel Sofia Qureshi ki kynthup ïa ka Sarjal Camp ha Sialkot bad dei ki lehnoh kiba ïoh jinghikai na kane ka camp kiba pynïap ïa saw ngut ki pulit ha Jammu and Kashmir ha u Lber 2025. Nangta ka Mehmoona Joya Camp ha Sialkot bad dei nangne ba ki lehnoh ki pynwandur ïa ka jinghiar thma ki lehnoh ha Pathankot. Ka Markaz Taiba Camp ha Muridke kaba la hikai ïa ki lehnoh kiba la hiar thma ha Mumbai bad u Ajmal Kasab kumjuh ruh u David Headley ki ïoh jinghikai na kane ka camp. Nangta ka Markaz Subhanallah ha Bahawalpur kaba dei ka headquarter jong ki lehnoh Jaish-e-Mohammed ha kaba ki pynrung ïa ki dkhot bad ai jingbatai bniah ïa ki. Kiwei pat ki san tylli ki ktem ki dei kiba hap hapoh ka jaka Jammu and Kashmir ba la kurup da ka Pakistan, kiba kynthup ïa ka Sawai Nala Camp ha Muzaffarabad kaba dei ka jaka hikai ïa ki lehnoh Lashkar-e-Taiba kiba don kti ïa ka kam siat briew ha Pahalgam. Kaba ar ka dei ka Syedna Bilal Camp ha Muzaffarabad kaba dei ka ktem buh tiar pynbthei jong ki lehnoh Jaish-e-Mohammed. Kaba lai ka Gulpur Camp ha Kotli, ka Barnala Camp ha Bhimber bad ka Abbas Camp ha Kotli kaba dei ka jaka hikai ïa ki lehnoh kiba pynbthei bom da lade ïa lade. 6 से 7 मई 2025 की रात, रात 1 बज के 5 मिनट से 1:30 बजे के बीच भारतीय सशस्त्र बलों द्वारा अंजाम दिए गए ऑपरेशन सिंदूर के बारे में जानकारी देंगे। ऑपरेशन सिंदूर 22 अप्रैल को पहलगाम में हुए बीभत्स आतंकवादी हमले के शिकार मासूम नागरिकों व उनके परिवारों को न्याय देने के लिए लॉन्च किया गया था। इस कार्रवाई में nine terrorist camps को टारगेट किया गया और पूरी तरह से इसे बर्बाद किया गया। पाकिस्तान में पिछले तीन दशकों से टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण हो रहा है। इसमें रिक्रूटमेंट, इंडोक्ट्रिनेशन centres, training areas व लॉन्च पैड शामिल थे, जो पाकिस्तान और पाक अधिकृत जम्मू कश्मीर, पीओजेके, दोनों में फैले हैं। Operation Sindoor was launched by Indian Armed Forces to deliver justice to the victims of Pahalgam terror attack and their families. Nine terrorist camps were targeted and successfully destroyed. Over the last three decades, Pakistan has systematically built terror infrastructure. It is a complex web of recruitment and indoctrination centers, training areas for initial and refresher courses, and launch pads for handlers. These camps are located both in Pakistan as well as Pakistan occupied Jammu and Kashmir areas. Some of the well-known training camps are located, as you can see on the screen. They are distributed from Sawai Nala in the north, counting to approximately 21, ending at Bahawalpur to the south. इन लक्ष्यों का चयन विश्वसनीय इंटेलिजेंस सूचनाओं के आधार पर हुआ, ताकि आतंक गतिविधियों की रीढ़ तोड़ी जा सके और यह खास ध्यान दिया गया कि निर्दोष नागरिकों और सिविलियन इंस्टॉलेशन को नुकसान ना पहुंचे। The selection of these targets for Operation Sindoor was based on credible intelligence inputs and role of these facilities in perpetrating the terror activities. The locations were so selected to avoid damage to civilian infrastructures and loss of any civilian lives. This was done with due diligence, and the camps selected for targeting and their engagement will now be shown to you one by one. POJK के टारगेट्स मैं आपको बताना चाहूंगी। सबसे पहले सवाई नाला कैंप मुजफ्फराबाद, जो कि पीओजेके के line of control से 30 किलोमीटर दूर है। यह एक लश्कर-ए-तौयबा का ट्रेनिंग सेंटर था। 20 अक्टूबर 2024 सोनमर्ग, 24 अक्टूबर 24 गुलमर्ग, 22 अप्रैल 2025 पहलगाम, इन हमलों के आतंकियों ने यहीं से प्रशिक्षण लिया था। सैयदना बिलाल कैंप, मुजफ्फराबाद, यह एक जैश-ए-मोहम्मद का स्टेजिंग एरिया है। यह हथियार, विस्फोटक और जंगल सर्वाइवल ट्रेनिंग का केंद्र भी था। गुलपुर कैंप, कोटली, यह एलओसी से 30 किलोमीटर दूर था। लश्कर-ए-तौयबा का बेस था, जो राजौरी पुंछ में सक्रिय था। 20 अप्रैल 2023 को पुंछ में और 9 जून 2024 को तीर्थ यात्रियों के बस हमले में यहीं से आतंकी को ट्रेन किया गया था। बरनाला कैंप भिंबर, ये एलओसी से 9 किलोमीटर दूर है। यहाँ पर हथियार हैंडलिंग, आईईडी व जंगल सर्वाइवल का प्रशिक्षण केंद्र था। अब्बास कैंप कोटली, यह एलओसी से 13 किलोमीटर दूर है। लश्कर-ए-तौयबा का फिदायीन यहाँ तैयार होता था। इसकी कैपेसिटी 15 टेररिस्ट को ट्रेन करने की थी। अब मैं पाकिस्तान के अंदर के टारगेट से अवगत कराना चाहूंगी। पहला, शरजील कैंप सियालकोट। यह अंतर्राष्ट्रीय सीमा से 6 किलोमीटर की दूरी पर है, सांबा कठुआ के सामने। मार्च 2025 में जम्मू एंड कश्मीर पुलिस के चार जवानों को जो हत्या की गई थी, उन आतंकवादियों को इसी जगह पर ट्रेन किया गया था। दूसरा, महमूना जाया कैंप सियालकोट। यह 18 से 12 किलोमीटर आईबी से दूर था। हिजबुल मुजाहिदीन का बहुत बड़ा कैंप था। ये कठुआ जम्मू क्षेत्र में आतंक फैलाने का नियंत्रण केंद्र था। पठानकोट air force base पर किया गया हमला भी इसी कैंप से प्लान और डायरेक्ट किया गया था। मरकज ताइबा मुरीदके, यह आईबी से 18 से 25 किलोमीटर दूरी पर है। 2008 के मुंबई हमले के आतंकी भी यहीं से प्रशिक्षित हुए थे। अजमल कसब और डेविड हेडली भी यहाँ ट्रेन हुए थे। ये दूसरा आया। Enclosure same ही है। It has hit the target. मरकज सुभान अल्लाह, भावलपुर, ये इंटरनेशनल बाउंड्री से 100 किलोमीटर दूर है। जैश ए मोहम्मद का मुख्यालय था। यहाँ पर रिक्रूटमेंट, ट्रेनिंग व इंडोक्ट्रिनेशन का केंद्र भी था। शीर्ष आतंकी अक्सर यहाँ आते थे। मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि किसी भी सैन्य ठिकाने का निशाना नहीं बनाया गया और अभी तक किसी तरह की नागरिक क्षति की रिपोर्ट नहीं है। धन्यवाद। जय हिंद। The strike on the terror camps were undertaken through precision capability, as shown to you. A niche technology weapons with careful selection of warheads was ensured so that there will be no collateral damage. The point of impact in each of the target was a specific building or a group of buildings. All the targets were neutralized with clinical efficiency, and the results reiterate the professionalism of the Indian Armed Forces in the planning and execution of their operations. No military establishments were targeted. India has demonstrated considerable restraint in its response. However, it must be said that the Indian Armed Forces are fully prepared to respond to Pakistani misadventures, if any, that will escalate the situation. Jai Hind, and thank you very much. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki